Kajing ino ben joka sarkar ya kishnong kibadon hasilan ter kaput kadai kadau ko bapensuk ya sarkar Asam ban kluni ki jaka ong usam la judish dekar we ni kino alam joka thain lang dong dai habe kren berunong thok kubor haying sa jong u hakabai dai ba kajing temu jong ka sarkar ban pensngau ya ki kami ka jaka kaput hau Amit Shah wada unwan hasilong ulong baka jingbom ya selok nekot ikino sanchar hima bat kitrai jong ki jaka berasya klun haka Asam kan bujing namarada klem kijing pensya da kijing thok jing tar kan syukur tang kijing ekran ban menta tong ni sngap ya kijing ekran bat unde usamla te harbede bat karoi ka par kane ka dong ka thang ka jongi kadang long ka dong ka thang ka badang sa din tam hakwe ni jor bat kiwe pat ki thang ki badon haki bordar bat ka Asam te larangi phai shakalanti ka sinkeng te nidang don tam ka surok ka ban le shadu sha Asam kabami hamalang kona bat penyakendo pat haduha Bondapara kabadai ka National Highway jongka Golpara sha Guwahati nangta hakbadai bat ka lenti ka sentking kabanlek Sharyangdo lane Shanong Stone kabadai ka district headquarter bat Haryangdo kabadai ka headquarter jongka block Motion Road kabangi kumki pai nong song jongka ni ka dong than ngidon kame ban lek kha sakine ki office te kamut ba kadang long sa din hadu kata ta ha ka ba kasurok ka ba na lang dai shamo kolon lele kampat dai tang kasurok pindiro kadang dai tang kasurok khlaw ka bala sna na kinong hidem te kane kalong ka ka ba persusi bat ka ba pendiom sim yang ki nong song ki ba im shagane ka than bat kiba shong basa hakine ki than bordar bat ka Asam te laringi phai bat ka liang ka koi ka khiaro hakane ka dong than ka jongi kampat don kino ki jaka sumat like no tang ki sop sentar kabadon ha malangkona te larangi don kam lane larangi don hapdeng kapang ka stom kamut ba kiobun kinong song jong kane ka dong ka than ka jongi kilet bet sha Asam khamta me haboko namar ba kalong kabasuk yangi ban lesim dawai sha kineki jaka baka surok kala don hanai la ni phai ban le sim dawai le ban le pha check up sadu sharyang do kumut ba kalong kabajan jar hadu kata namar ba ka sniu palat kaneka lenti daneka surok ha ka ba khamtam ha por yur lele ki kali forbil ki mla ban ya te na kalian ka jungni hi ya kane ka jingthmu jong sarkar ban pensngeu ya kane ka jing ya ka jiaput hapdeng ka Asam bar kamegalia larang phai shibunta kumut ni song men shibun hanrei larap ni phai par hakawe kalian kumut ba ni song dia hadu kata namar ba haswa kane ka jing penkre jong sarkar menta kumut ba kalong hakdak palat kalong kerki ha ka ba nakaliang jong sarkar kamut khlem dalang yakinong sansar sinong khamtame nangta yakitu ki trajaka lane ki trai khndo ki badon ki jaka ki puta hakhaput bakane ka Asam kamut ba khlem dalang yakikot kisla khamtam naki haka jingsha kamut ba ka sarkar kal shwa ban bu ka tarik lane shwa ban bu ka taka thong ban ekrenno hakbede bakane ka jing yakajia khaput kamut kala dei shwa ban lang yakikot kisla ban lum ban lang khamtam ki kinong sansar khamtam ya ki shnong ki thau ki trai jaka trai khando bat khamtam e ki sardar jong ki hima lane ki sim jong ki hima ba per khnang bakin pendiam soi kot kisla bat ka jing ekran ka jong ki ro habala biang kot kasla kot kisla kamut ba kalong ka ba sakhi lane ban peniang ya ta ka dau ba maki kamut bakin sei bat kin penbiang kita ki jing ekran ka jong ki handrai ban ong ba shio kran tang daga tin ban kinia batai priya shongmorim tang ki map ki ba nadu handai thai kamut ba kim ngiem sno don jingmut than namar ba ki ba buni ki jaka jongi shane kamut bala saklan la sha klunlut haka Asam namar ba ka Asam hi daga no ka dur ki klun ki jaka ki puta jongi kamut ba da ka ba the ki kam penroi tementa kamut ba ban pensisha ya kata ka jaka ka puta bahap ka megalia kamut ba
kalau dai ka sarkar ban pentikena da ki kot kisla khamtam da ki register jaka register kindau kumta terter mo nane khamtam ba kin peniyang sendon da ki kampan roy kum ka school ki hospital ka surok pat ki we bagin kenya kata bagin batai lut baro khamut ba nyim da yo ka jingtip ka batikena handrai nan chupun I tang katu ka ne ki jaka ki ba nga kum wen ki nong sangchno nga tip tikena te kawai ka jaka bla sha klun tikena bar ka asam kamut ba ka dei ka thangkula ha ka ba kine kane ka shnong kala peniyang da ka school jong ka asam nadu maswa bar hadu mentaro na kaliang jong ka sarkar Meghalaya ya kane ka shnong kaba marjan bat kane ka shnong ga jongi te kam the kano ka kampan roy ha kane ka shnong te dene kane ka daw kamot ka ba pensuk bha kinong shnong bakin yabe sha asam ro kadena ka jingum don kalat penroy na kaliang ka sarkar Meghalaya bat kibabun ki jaka kum hathan huwa param kune hathan malang kuna jongi kaba lasha dakhol kaba lasha kam khamtam ka chonga dare waterfalls kaba lamik jing kulmar hakisnam arjar kat pra arjar kat khandai ro adu baki nong sensar snong kirang ba snong ki secretary snong kila sha kem bat kila syara bat ka sarkar asam te kum kini ki jaka kumut ba lara ka sarkar Meghalaya hi ka simkhia da kino ki lat penroy lane da kino ki lat ki ban pen long tra ye kini ki jaka puta kumut ka long ka ek ka ba pen scam ki nong song snong ro bakin pen scam yela de ban long kita ki nong song snong jong ka Meghalaya handrai ka jingpum simkhia ka jong ka sarkar kumut ka pen long ki bakin artatin langin ngat sa asam ne langin ngat sa Meghalaya